Ka shong suk shong shngaiñ kan wan. Ki kam kontrak kiba dei ban ïoh kin ïoh. Namar ngi ym shah ïa ki MLA jong ka party ba kin trei kam kontrak hapoh ki paidbah, kata ka dei ka rai jong ka Voice of the People Party. Ngin ym shah. Ngin ym shah ïa ki MLA jong ka Voice of the People Party ba kin trei kam kontrak, kin trei kam supply, em. Namar ai ïa kiba dei ban ïoh, ngi ngi dei ki shakri, ngin shakri tang katkum ka tulop kaba la ai. Namar ngi la kwah ban shakri ïa u paidbah, ngi dei ban hun katkum ka tulop, la ka rit ne heh ka la biang, namar ba ngi la rai ban shakri ïa u paidbah. Ka burom kaba tam kaba ki paidbah ki ai ngi, ka la biang ka por ba ngi lah ban shakri, kim dei ban leh bor ïa u paidbah, ym dei ban pynjynjar ïa u paidbah, hynrei ban pynmyntoi ïa u paidbah. Kata ka long ka jingkwah ka jong ngi ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Kynmaw lem ïa ngi ha ka jingduwai ka jong phi. Wat klet ban buh jingduwai lem ïa ngi. Kynmaw, ngi donkam ban ïakyrshan markylliang ban phai sha U Blei kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei. U Blei u ïohi ka dohnud ka jong ngi, un ïohi ka dohnud jong ka jaitbynriew. Kaei kaba ngi kwah ngin ïoh. Ngam don ka jingartatien haba ka peit ka rukom pyrkhat lada ka jingpang ka jong ngi na U Blei ka long kaba dei, ka lah ban shim por, hynrei ngin ïoh ha kawei ka sngi. Nga la thrang naduh mynno ba ngan ïohi ïa ka jingsngewthuh ka jong ki paidbah. Nga la pan, nga la duwai na U Blei ba ki paidbah kin ïoh ïa ka jingsngewthuh, ïa ka jingthmu kaba nga don naduh ba nga dang khynnah samla. Nga la ïaid lynti, o nga i teng teng kumba kan wan, hynrei U Blei u ïohi ka dohnud kaba sngur, kaba shitur ka jong ngi ba ngi peit, ngi pyrkhat hangto paidbah. Mynta u pynphai ïa kane ka jingsngewthuh jong ki paidbah. Haba u paidbah u la sngewthuh, ngin ïa jop ha ka jingïaleh ka jong ngi ko ki paidbah. To ngin ïa pyrta lang ha kane ka por. Ngin ïa pyrta jam ha kane ka por. Ngin ïa rah ïa ki ruh ba ngin tieng, ngin ïa rah bad ngin ym tang ïa ngino. Kane ka mon laitluid jong nga ba nga la rai ba naduh mynta ka sngi ngan ai ka jingkyrshan ïa ka party Prah. Bad lada wan ka MP election ha u Prah, wan ka MDC election ha u Prah, wan ka MLA election ha u Prah, bad ngin ym kyrïa tap ynda ka VPP kan synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad hangta ki ïa ki jaitbynriew kin sdang ban pyndem ñiewbhat. Bad kin ym nud ban leh, ban pyni, ban pyni, ban pyneh ryndang kumba long tang. Namar ki i ba kine ki nongrim ki jong ngi mynta ki long ki nongrim ki bym don ka jingïeit ka jong ka jait ka kynja. Ki la ïeit ka jingïeit shiliang ka jong ki. Lada shah pynïap u khynnah Khasi, shim por ban kem, lane u ïoh kem, tang shah pynïap ki jaitbynriew ba la kem ïa ki khynnah Khasi. Ngim kwah, ngim kwah, ngim kwah, ngim kwah kum ïa kata ka jingïeit shiliang khmat. Ka aiñ ka dei ban long ïa baroh. Ngim kwah ïa ki kam ïa pynïap, hynrei haba don ka jingshah pynïap jong ki khun ki kti ki jong ngi, ngi dei ban ïoh ban kem ïa kita kiba pynïap. Lada don ka jingleh bym dei, ngi dei ban pynjah ïa kita ki council. Ym dei kumba ka long mynta, i kumba ki kynshuh pynban. Bad ngim tip ha leh ka teng, ngim dei shisha ba kita ki samla Khasi ki leh kam. Ïoh dei kumba ka jingthmu na lade ban pynmih jingkulmar ha kane ka pyrthei kaba mynta ban kynwin na u paidbah ban kulmar, em. Ngi dei long ki paidbah kiba stad. Namar kata ka Peter teng teng haba ngi peit ïa ka jingleh shiliang khmat, la phi ong ïa ka jingai bynta ruh, o, ïa u jong ngi ka duna kata ka jingai, ne da jai kawei ka jingsiew kaba heh. Ngi long ki paidbah kiba stad, ngi la ïoh namar kata ka wat bakla nga ong ïa phi. Lada phi bakla, ym don ba lah ban weng, ym don ba lah ban ai jingkyrmen ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Namar kata dei ma ma phi ban ïeng rangbah naduh mynta, ban klet noh ïa ka jingmyntoi shimet, ban klet noh ïa ka jingpyrkhat shimet. Hynrei kynmaw, nga ju ong, lada ka ri ka im, ka ïing ka jong nga kan im. Lada ka jaitbynriew ka shngaiñ, ki khun jong nga kin shngaiñ. Ngin pyrkhat kumta naduh mynta, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. To ngin pyrta lang ha kane ka por ïa ka shap jong ka party. Ngin pyrta jam bad ngi ki nongïalam jong ka party. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sa shisien pynjam. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sa shisien la pawnam na phi ba ngin ym lah ban ïa bad phi na kata ka por ba ngin hap ban beh pat sa kawei ka jingïalang hapoh Umkang. Nga ngeit phin pyllait ïa ngi da ka jingtyrhuh bad ka jingpyrshang jong phi ki paidbah baroh. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei. Yes, khublei ki paidbah. Ïa kumba i Bah i la kyrpad ïa phi ki paidbah ba ka don ka meeting ka la next hour. Ka por kumta ngi da kyrpad ïa phi ba phin pyllait ïa ka jaka kaba ki kin ïoh ban ïa ka don ka por.